haganegi yukirish bakuit tangin duai naga binda ka jingkoi jingka jang wanshan kunjuru naga binda ka jingkoi jingka jang farando nambri duai ru naga binda ka jingdap lais nem jang jingjat jang jingklar jang wandame solam piao but naga binda pediang hun but Alexander Lindo ba parokinio ka jingjatai bam jukut mensia habani duai naga binda Teresia Martong but nong decide John Carbani banyo keinga sembaro kawai duaina benda Bandrisha Martong naga benda kajing tumu ban pindap kloy ya kajing te ing but kajing tumu jong keinga sembaro kawai Spotlight yourself. Jisu hakanega step naga binda ka jingai ka jingar ko baro pat kum juru ka jingar ku kabangi don kam lempa kanegi yukirish bakui ina mandra ka jing dumu jongi shimet pat kum juru ki bri baro saudong jongi bakinang yo jingai ka jingar ku ka jingoi jingkya med badmensia ni duairu naga binda ka inner healing retreat ka penstang ha ka khatkandai tarik bat baro ki bala ai kerteng pat ki badang ai kerteng bat kinang yo bor now Jisu kadba ki wan shimenda ha ganega retreat but kum juru halor ke jingi kai kum no banduai ai ba ka bor Jisu nan trei kam halor nong yala brother Francis but kong shandi but baro ke jing dumo jong khiru ba ka bor Jisu nan van hiar halor jongi halor kanega center baro kawai ha kerteng oppa baru kon baru men sim bakoit amen ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ but ka jingi jongo blai Lembar ke jinga sulak jonga men siem bakuit kindon rengka bat pi barom ko himen ko para tongin sangesh por ban ko slai halaga donur ko men siem jongi kat banang yes ngo na ka kitabi sa yanong ya tolopa kumno kari Assyria la stang ban senshar ya kari Israel bat kiladu ya ka hoka sot jongi baroka way na marka jingle pala jongi haba no brio kano ka brio bam kongo bad bam yad yakalindi jango ble kin sa yomat kumba yomat Israel hapo ka jingsen sha jonginong Assyria tongin duai bunsin ha ka jingim jongiru ngilong ki batam sneng ngilong ki ba lemon ngilong ki ba eat yakapop ben yaka jingit ublay bunsin ai bau Jisu nampin kuit yang iminda Jisu be it isne yangi map yangi side code yangi na ki pop baro ki bangile nga plam how blay badan bor baro but happy ko himen ko para bangale pop shibun e da ki jimpar khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat changa da ka jingle palat changa da ka jingle palat bakrao e changa namar kata nga karpadia ka maria bakuit kabayaisa ka thei soti ya ki angel bat kiri khoi bar ye pi ko himen ko para banduai na ka binda janga how try play jangi u play button ball baro ni sene yangi badandala map ki pop jangi unialam yangi sha ka jingi bam jikut amen
Ngiduay nagabinda ki jing dumu shimet nakar pari pi benduay nagabinda ka inner healing retreat bad ke jingi kai halur ke jing duay baro kaban stang nadu kat kendai tarik bad baro kita gilai sngi bad baro ki ba la dang ai kerteng kinang yo jingai ke jingkar ku halo jengki banwan shimenda hagane retreat koblei me uba pen pau ya ka jing shai jong ka jing shisha jome hakitu ki ba yard vir kanang ba kin shem biang ya ka linti to ai ba barro ya ka balanyu kum ki krostan na mar ka jinget ki kaba ki pla kin laban kin dai ya kat kaba parsha ya ka ta ka kerteng bad kin bakin board ya kat kaba ya de badka da utrai jong yu jis to kristu kun jame uba im bad sen sha renkat bad me Haga jingelong kaway jungamin siyam bakoy. Ublay junom la junom. Amen. Kajimple na kitab Isaya. Utray ong kumne. Ko Assyria. Pi utri kajimita sunga. Piu dik sempat kajing bita sunga. Persya kajat pendreo baklam blay. Ngapai u. Bat persya upad banga bita. Hai kum ya u. Pansim pai clear white bat berkurung. Imar luti. Berban kedem ya ki kumya kite hakil nishnong. Ndrai Usrim Assyria, umur setia kumta, buat kadenu cumbu, kap berkat kumta, Hausi, kadon hakadenu cumbu, buat berjat tiaw, buat bermain nafang yang kejat jendri umpabun, nabau uang, daga ciklan, kakti cuma, alale yakani. Pada kita start cuma nama kadon kaji sempang. Ngalah pendam ya uput, ya kiput kisam, jom kijat bendeu. Pada ngalah kuruk ya kispa ki haja jongki. Kamu masih ketong ngalah pendim ya kita kipasong hakikat. Akti cuma kelasem kumhakas kumsim. Ya kaspa kijat bendeu bara. Wat kumba ki breu kilom ya ki peleng balasya e. Untaro malalung bara si puthe. Wat amsyam dan mano upapan penkin telap ya katoknya. Lane upang laang kasindol. Lane upala pasin. Hatos di ungkap yalde persya yauta uba ken tau. Ne kakurat kan penkrau yalde persya uta uba od taka. Lakumba utingdo udai pantalain yauta barayu. Ne uding teli udai penke yauta uba mdai uding. Amar kata utrai kibai uang. Tepa kajing pangsuai hoteng klawat paklan jombu. Banhopo kaburong jombu. An perkelang ya kajing jingkrut raha. Bum kajing kut jong kading. Aktin jong utrai. So yau. Sau number Neuspa Prapo. Neuspa Prapo. Antifon kepa A. Long
utrai ngu ya me kupa ko trai ka benang berka kendau. Naba melaburi ya ki neki ek ne ki bastat berki basian. Pada penpawe ki ya ki red kiria. Haleluya. Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat piru. Kajimpulin ya ka gospel ba kuit kat kumu Matthews. Kabram megutrai. Ujesu la kranshai nga aingu ya me ko pa ko trai ka bening bat ka kendo. Na ba mela buri ya kini ki na ki bastard bat ki bazian. Bat mela pen bao ya ki haki kulung ki kena. Hoit ko pa. Na ba kata kalong kamon bas bun jame. Ya ki e ba ro la pen kam di hanga da upa janga. Bat omdon ba itu ya ukun laitang upa. Badomdon ba itu ya upa laitang ukun. Bat kito hakiba ukun u ibit ban pen pau ya wu. Ka gospel John utrai Kajiro ya me ko grace. ko himen ko para ba yid ka utrai Jesus Christ. U Jesu wanra hakama jangi kawe ka jingmaya ka ba kongsan ka ba ngide ben sautu. Kane ka ar lai de kot na ka gospel jong Matthews ka kran shai ka dar hangi bat ka hikai yangi ka jingyade ka bajan jong ublai upa badu Jesu. Lese ladangi persyang ban sautu kane ke jingyade ngimla ban sautu. Na marbu na peteng jongi ngimpat don hadu kata-kata ke jingyade hayinga sem neha ke jingim jongi. Te ban sautu ya kane ke jingyade ka bau Jesu kren ngidon kam ban kili ya upa. Ngidon kam kili ya Jesu. Kai ke jimut jong kane ka jingong jome. Jesu ang manga badupa ngidon ke jingede ke bajan badupa upeni hau upa uhikai yau upa itu hau na dong shadong bad yakaba upa upeni hau bad itu hau hikai yau lemba kata ke jingede kawan pau hangiru iwei pa iwei but ban sautu yakane ke jingede kabau Jesu kren shapangka jingit bad ke jingede upa badu Jesu ngidon kam ya ka jinglong jongi kinna Jesu ang let's say buon ki bastat ki basian ki ba krabor ki ba rispa ki ba donbor ki la persyam ban sautu henry kimla satia namar kim don ke jinglong kulong kim don ke jinglong kinna Jesu ang ban sautu ya ka ne ke jingya de ngimla ban traikam da ka kli ngimla ban pendrai kam ke kli jongi henry Jesu ang ide ban pendrai kam ya ka donu jongi u Jesu utarwahangi ya ka donu jongu kenamba ngindup la ban sautu ka e ka bau Jesu kren hangi kumna u Jesu la wansha ka jengim jongi kumna u Jesu la kindi buram e ke bru ke ba shania hawu ke ba kongu hawu ha ka jengim ga jongi bat nius nguru na ka kitab Isaya nung ya tolepa kai kabala ya kabala jia haga jingim jonki ri nong Aziria ublehi ula penklain boreki Persia ya ke Israel nama ka Israel kim shimla kongu ya ka hukum jongo belai yenda kilas ban yo bor ki nong Aziria kilas ban khalat ya ka jimpinya uble haga jingim jonki bat kilale sarong hama kilale sarong utrai ong ngan ino yaki namar kikalalang gibasarong kum usdi uba perkat de kabor jangasti baket ya kading da ka baklet ia uta ubriu uba bat bad pindon kam ya usti kumjuru kura bada haba ku kibri ki pindon kam ya ka kura bad ustang ban pindon kam ban ot
kura stang ban ong kadega bor jonga kura ka ot kelet da ka ba kelet ya uta uba ai bor ban ot hakaju ka dur ding du ne ding tilli kaya ka ba pelong ya ka ding tilli ban kawe hakaler kadeka bor ba wan naka ding tenrai hakaju ka ding du om don bor lada om don mano barra ya u ding du pindon kam ya ka minda ngi baro ngilong kum sti ngilong kum pura ngilong kum ding du ngilong kum ding tilli ba yo ya ka bor na oble banlong kum kane jisuang ngide banlong khlong kena Henry kibriyu ki ba start basian ki kalalong kumusdi bakran sarong dena marka borjang ki ne kum kura ne kum dingdo ba ong ki dong lut na dong shadong ki don ka bor ka itiar ki don ka jing start ki don ka jing tip ki don ka ka perten na dong shadong hakama jangki Henry jisuang ya kum kini kibriyu unam pen bau shu ya ka jing maya kai ka jing maya ka bau jisu mut ban pen bau kata ka de ka jing pau jongka jinglong do jinglong snam jongu incarnation u jisu u pen pau haka perte ya ka jinglong u ble ba shisha haka ba ushong haka jinglong u brio haka do ba ka snam jongi ive pai vai ban pen soto hadu katno ngidon kam ya ka jingi do ble wad haka me jongi hadu katno ngidon kam ya ka bor jongo ble haka snam jongi hadu katno ngi don kam ya ka jing don jongo bale ha ka jingim jongi hadu katno ngi don kam ya ka jingker ko jongo bale hamal ki kam ge jam ki bangile henra ngi pat ngi kalalong kumsti bad ngi ong minda ngi snobia habangi kalalong barispa ngi stang ban kran sarong de na mar bang atreishitom ngala rispa menda habangi kam kalalong ki bastard ngi stang banong de na mar ngala pulish tom ngala kalalong bastard habangi don ke jinggo jingkiang ngi stang banong de na mar bangi nang ban sumari ala de ngala yo jinggo jingkiang habangi la ban yaid ngi ong de na mar ba ngi don ka bor ha ka de kodmet ngi la ban yaid bad ujisu pat upen kan mau yangi ka boro bale ka jinga ejengo bale kan pau tang haki brio ki kalalong kum kena ka jinge do bale kan pau haki brio ba kloi ben penrit yalade menda larangi peso dong jangi ngim jo don kena shu haka balang jangi ngim don kena haki inga sem jangi ngim don kena haka jinga de jangi bat ka balang ngim don kena haka jinga de paramar jan ngim don kena ngi baharo ngi longi bastard basian klem da don kanega jinglong kaba mud buon gis di buon gi kura but buon gi dingtu buon gi dingtli klem poida eye kane kadega jinglong jonga balang menda kane kadega jinglong jong buon gi bria menda kane kadega jinglong jong buon gi inga sem jongi menda namarba ngistang balom basaro wat ya ka jingkerku kabawan na ublero ngi kain lakajong wat ya ka jinga e baro kabau jisuai ngi kam yalade but ngi khalai banai burom ya ublai ngi khalet ban wat ya ka jing shisha ngi khalet ban bud ya jisu ya ublai upa ba pen pau ya kie baro ba mayan hani ko himmen ko para kabalang ka don kam ya ki kullum kinna haka jing e jongi haka jing shan ya jongi haka jing ai te lo jongi lem kom ta kan savan jia hangiru kumbajia ya nong Assyria bat ki nong Israel haba ublai la kan dai kila kalalong ki ba thli ki kalalong ding thli ki kalalong ding do om don mano baba ki kalalong sdi om don mano bara ki kalalong kum ka kurat bam don mano ba pendon kamban ot lada ublai usange ban ra yangi ngi kalalong kum ne ha ka jingin haki inga senjongi don bon ki brio kum ne ublai treshu ban ra yaki na marga jing sarong ka senshar kabalang jongi ngi don kum ki ni ki brio na mar kim treshu ban kongu ban yat badu blai ken mau
wadnum kerlalong ding teli wadnum kerlalong ki sdi bamdon bara lada ublay umra ngimdon e Yesu haga jingim ngidwai naga binda kane ga jingai haga ne yu krish bakui jisu be id pendon kam yangi pen yarap yangi ben penrit yalade ngi so tu baga jingmaya janga bane jingmaya janga jingi ublay upa badme kawan pau hangi tang habangilong kikun kinarit kibarit kiria yarap yangi ko jisu ben pentrit yalade yarap yangi ko jisu ben pendam yalade yarap yangi ko jisu ben wad yakalat kalindi ben wanjan shame ben kongo yame en yaro yau trai jisu Christ Junam la junam amen. thangin plai ka jingate ka jong ngangit hau bleu pa badan bhor baro unang tao ka baning ba ka kindo bad hau jisu Christ kun ba baroi chung utrai jungi yau bala puna men sim ba koi yau bala khana na maria Jesusi yau bala shalabein po pondius pilatus la sanat phana yau la yap la thep yau ula khya shaki baya hagasni ka balai la mi pan ki baya ula kiu shabening ushang shakamonu play upa badan bhor baro nang dawn wan pa tak bishari ki bayim pat ki baya nganget homen sim bakui haga balang kya tolik bakui haga jingya sila kiri kui haga jimma ibi pop haga jimmi pat kado daga jingim bam jikut amen Lai spa nhiều phẩu. duai ko himen ko para baga jingkinia janga bar jampi khallong ka priang hun hau blai upa badon bor baro to try pedeng jingkinya lekti jompi nak benta ka jingaro ka puram ka teng ba jungu ka jing mento yang ni bar ka balang bo ko jungu ba Bara ko wei. to pet yegi jing tarwa janga balang ka ba duai ko trai batai ba en pediang yeki naga benda ka jimpen roy ya ka jimpen kuit jangi bangi da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkad bat pim rengkat bat piru to kentiu yala ki donut ni kentiu ki shau try tongin aingu ya utrai ublay jangim ka shong hok bat ka dei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeiti jangi bat ka jimpenim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa ba kuit ko blay badon bor bat bam jikut namar haga jingit melathau yau bendriu bad habala pindram yau katkum ka hok melasispa yau daga jingisne lemba utrai jangiu Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aro ya kaburom jame ki hima ki demmani bad ki bor ki kinyu hakama jame ka benem bad ki bor ki beneng bad ki sarapim bala karku ki amane renka daga jinkamen ngi kar paadiyame to ai bagi sur jangi kinya so bad ka janki khadbangi penbana daga jingero basnge vrit
ngan ko param hagane ga por ka bakentang tam thangin wanra ya ka jingang nur jangi bau men siam bakoit un prolong yangi un hikai yangi ban yo e ka jinglong jong ki kulong kinna ban snap ban khongu ban pediang ya jisu pura ha ka jingim jangi dashisha melongo bakoit ka trai ka temei jong ka jingkoit barong namar ka tangi karpad yame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya umen siam jame kum ga je halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jango trai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kedia yavu badula ai halake senran u ong to shim batobam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jampi Hakaju ke rekomendal ala bam ula shemi aga kuri badak ba ingo biang yame ula ya ka halage senran u ong to shimbat dina kane pi barro nemar kane kalonga kuri janga snam janga jitam batte mai bad bam jekut ya ka bayan pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam Kosnam bakardor jengu Chris to pen koi diangi pen koi ya ke men siam hadim pen koi pen kia ya ke bapangi bashita ya da yangi na uba men kajim maya jong kajinget Sin bangi bam yu ne uko Bani dina kane kakuri Iben braga jing yap jong ne kotrai Yarado menwa Namar kata nge ke bapen menda ya ke jingia bar ke jimmi pa jangu nge tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim nge da aing waidem namar mela new yangi ki babit banya hakama jamme bar ban shakri yame da ka bas nge verit nge karpad yame bangi ke bayo benda hakamet bar ka snam ukris ngin long ke bela pinyatali kawai da umen siyem bakui Token mau ko traya ka balang jamme kabala priyang ha satala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingir rengkat badu Francis upa ba ko jangi u bilbat marwe nu bishop jangi but baru ki lingdo but kirinium token mau lemro ya ki himmen ki para chinrang bat kindei ki bela yotia da ka ba karmen ya ka jimmi pat ngiken mau ya ki bayid ba toin jangi baro ke bela klat na padeng jangi ba ka jingis ne ke jangu Jesu na wan khiar halo jangki vai pai vai badia baro ke bela klat no ha ke jingis ne jamme top diang ye ki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpa dia me barengka bat kamari ye tei so di bakku ka kami jango bele u jaso bakku do kurim janga ki apostol bakku u Francis disease bakku but baro ki ri kuit ke bela pens ba ye me pateng la pateng ngilong ki babit benyo ben dalem ha ke jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram ye me da u kun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu
kan lang hamayu blayu pa badon bor haga jingelang kawe jong men sim bakui baro kaburam bat ke jingero junam la junam Amen. ko himen ko para tongin duai daga jinge naga binda ga jingai e baro pangin long ki kulong kina hakamat jisu pangin dup sautu champang ya ga jimaya jong ga beneng haga jingim kapaman ka por ngidwai ru naga binda gi bapangi bashitam ngidwai naga binda ka retreat kamen ngin stang nadu katkandai tari baro ki belai kerteng bat ke bedang ai kerteng kinyo jim bensle ke jingkoi ke jingkoi jingkia met bad men siam pagane ke retreat kalang ka basim mendoi shibon haki ben pen roi haga jingim men siam jungki koppa jungim Uba beneng kalong ka bakui kerteng jume. Karwan ka ima jume kalong ka mon jume hak kendau kumba beneng. Toai yang iminta ka jimbam jungi ka balagasngi. Watama bengi kang jungi. kumbangi rugi map ke beles new yangi badwa delam yangi shaga jimpen shoy henry the light yangi naga basiniu top light yangi ngi karpat ko trai naga jing siniu baro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign hagis ngi jungi kramba daga jingerap ka jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop bangi ni o jingeda naga jing jinjar baro kat bangi dangap kemelen dia ka jingaramen bakui bat ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ Namar Nama ka jume kalong hima. Ka jume ka bob ka buram. Junam la junam. Kotrai Jesu Christ me ubala on haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jingya te le kawe kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junam la junam Amen. ka jing sukotrai kandon bara bor rengkha bat phim Rengka bat piru. dap daga jingido Christ tongin yai ngu markelia Kun lang brodu play. Eki poperte. Lusyo sene yangi. Kun lang brodu play. Eki poperte. Dos meus eneiagi, kokun lang rodublei, mekeki poperdei, Tuhan jingsuk yangi. hakami ukun lambro jung ublay hakami ubaket naga pop janga parte sukito ke bela kor shaga jinga wai jung ukun lambrot Kokun rat memlong basung hongan rum pohi junga, Andrei syok tantak tim matamasim junga kasakiai.
To nginia duai. Habang ila yabam yasip nagi jingai jame ngi karphat kotrai. Pada ka jimpen mendaya ka jimaya uso jang ka jimpenim unang roy hangi da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka batpim. Praise God, but you. Play badon bor baro en karkoyapi. Upa baru kon baru mensim bakoit. Amen. Yalisuk ban pen bana yakakubor babha jang utrai da ka jingim ka jompim. Nisong uyang lay. Number Sun Spotlight. Sun Spotlight. Ayana utraya lagi warna bening. Skipernai mai masyai ing basai rutbe. Cinta balai lima gajing setkalim. Borgawa surga kshan bajing skamperate. Utrayun ng yalang baba. Open sad, open shad, ushan boryanga. Kaburam hawpa barukun mensim bukut. Kumbang lalong ba menengkong jumta berabor junam la junam amen. Enyero yutra Jesus Christ junam la junam amen.